Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ki nongïalam jong ka West Khasi Student Union Rambrai Circle ryngkat ka jingïasynran lang jong ki nongïalang ka seng kmie ha ka 9 tarik u Rymphang 2024, ki la leit ban ïakynduh ïa u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills, u Bah Garrett LSN Dykes, ban bud dien halor ka jingsniew jong ki surok shnong ha ka thaiñ Rambrai. Ki nongïalam ka seng ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor ki la ong ba ka seng ka la kyntu ïa u Deputy Commissioner ba un ai jingbit ne ka No Objection Certificate na ka bynta ban aiti noh ïa ki surok ba la pyntrei lyngba ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme ha ki thaiñ Rambrai sha ka tnat PWD, khnang ba yn lah ban shna pynbha ïa ki surok. Kumban shu pynkynmaw hangne, ha kine ki khyndiat sngi ka seng kaba la leit jurip ka la lap ïa ka surok kaba pynïasoh ïa ka Mawdet, Mawshad, Mawkhait, Umshem, Rynñiaw, Mawiong, Damkyrkoh bad Maynop ki long kiba sniew haduh katta katta, bad ïa kine ki surok la shna lyngba ki lad jingïarap na ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme. Ka WKSU, ka central body, ngi la da wan hangne kynduh ïa u DC kane ka sngi ba ngin ïakren, ba ngin wan submit ïa kane ka memorandum kaba ka dei ki lynti kiba ngi wan khmih ïa kine ki sngi ba la leit. Ta ka long shnong Mawdet, Mawma, kine ter ter, kiba ngi la ïakren DC, DC ruh la kular ïa ngi ba un shim khia ïa kine ki kam. Ka ong ruh ba ngin sa ïakren bad ki official ba dei peit, ba dei khmih ïa kine ki lynti ma. Aiti ki kren PWD, da ban ong ba ngi hap ban ïaid ruh ba ki process kiba dei ban ïaid hi. Te kawei ngi sngewnguh ba u DC u la kloi ban sngap ïa kine ki kyntien, ki jingdonkam kiba ki shnong kiba ki donkam surok ki city. Ba ka long ka jingeh ïa ngi paidbah shnong shnong thaw kiba kham shyndong. Ba kin leit shim shim, ba kin wan ïoh wan hat, kin leit shim dawai shim medicine. Ba ka jynjar ki ba kin ïaid, namar ka surok ka long kaba sniew ruh katta katta. Bad kine ki long ei kiba mynta ngi kwah pyntip sha phi paidbah ba u DC u la kular ïa ngi ba un shim khia ïa kine ki kam. Te wat la hoi kan shim por, hynrei suki suki ngi kyrmen ba kine ki surok baroh kin sa wan urlong kan. Bad ngin nang ïai bud dien ruh sha khmat ïa kine ki jingdonkam kine ki surok, kine ki shnong kiba long harum ma. Ka Mawdet, Mawshad, Mawkhiat, Umma, Umshem, Rynñiaw, Mawiong, Damkyrkoh bad Maynop. Te kine ki shnong kiba ngi la jer kyrteng, ki dei ki shnong kiba kham ïoh, ba dang sniew ïa ki surok bad ba kham donkam kyrkieh ïa ki surok ba ka sorkar kan khmih lynti kham bniah ban pynbha ma. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM Helpline call center.